Taïew Krish Bakhuid tangin Dubai nagabinda Faustina Jarva but Zenovia Jarva ban sa to exam. Simtiwai, estamos put nomor lai spat sokra. Lai spat sokra. Kopera haganeka yam advent ngirake yaga Sngi burom jungle Francis Severius Bakhuid unong yada jungari India balayalap yaw jisu kerleng hari India gidu wailam baga jing asylum jungu panginang yo yaga jing shirhem ga jinge ha kaba duwai lam baga jing asylum jung gidu wairo naga binda bahara ga jing tumu jungi pakalanga basizo lemba kajinga side lem jungo Francis Xavier Bakhuid ha kerteng upa barukon badumen siem Bakhuid amen kajinga e jungo trai jungo Jesus Christ bar kajingi jungo ble lem bar kajinga sulak jungo men siem Bakhuid kindon rengka batpi barro ko himen ko parato ngin sange si por ban ko slai halaga donur kamen siem jungi yaki por barro ngimsh ngila sange ben im bat in yang saki nagavinda ka gospel man ka kelipmat ngide ban long ka gospel nagavinda ukris nagavinda ka himaju ka jing kor jungu jisu kalong bangilong ki bayalap iyaw jisu ha ki inga sem jungi ha ka jingade jungi bat ki paralok gide bendon ga jingyu bi jungu krisa kie bara bun sin haga jaka balong ge bayalap ya ga gospel ngila yalap ya kie bara kabam poida haga jingem jungi ngila pen sosi ya ujisu ngila pen jaburom ya ujisu haki kren ki kana jungi haga jinglong jungi haki ingasem jungi haki imlang sala tonginang kuslai halor kie bara kaba ngila le pen sosi ya ujisu haka jingem jungi ai bau jisu na map yang yunang site code yang i jisu be it map yang i site code yang i ba mangiru nginyo ya kamen siem ben yalap ya ka gospel man ka kelip bahaja ga jingim jungi nga palam ha uplay badan board baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle pala chunga da ki jingle pala chunga da ki jingle pala bakra pe chunga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa kati soti ya ki angel bad ki rikoi bad yapi ko himen ko para benduwai na gabinda junga how try ublay jungi ublay badan board bara unis ne yangi barendala map igi pop jungi unilam yangi shaga jingi bam jikut amen try to
Namani mani Iyai pendon burong Bani slungu yami Utrai ko blesim bening Ko padon borbarong Ko kun mareng Aku trayu Jesu Christ Ukun lambro duple Bakit kipo pertay Tok yang kajing kerpan Tus nusin neyangi Day tamami bakhuid Day tamami utray Uwe bahagli tamami ko Jesu Christ Mami bayay long ble Ajing yalong kawe Adumen simbakuy Nakamurong mupa To ngin niya duway. Ngi duway nakabinda ki jing dumo shime jangi. Nagabinda ki bapang ki bashitam. Nagabinda kari India. Bakat bangida ke ngi burom jungo Francis Xavier Bakhuid. Unongida jangari India. Nginang duway bakat jinged kan Roy Sted. Koblay, mame uba haga saindur baperla jame. Melapa ya Francis Xavier Bakhuid shagari jangi. Benelap ya gospel jangu kun jame. To ai ngi karpardi me ba da ka jingerap jangi jing to wai jangu. Ngila ban yale tenge ban pendimai yala ka jingim da ka bapdiang ya ka tin jame. Da ka jinged ba ka jinged par ngin saki ya ka da ka jing slor. Dau trai jangi Jesu Christ kun jame. Uba im bat san sharing kad bat me. Haga jingelang kawe jang min sim Bakhuid. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kashiti baningkong upaulos Bakhuid shaki Christian hakorin. Kopara lada ngayalap ika gospel kata kam ai hanga ya kadau ban snews kraw. Naba lapen shed hanga ya kakamram. Kodit ya nga lada ngamyalap ika gospel. Namar lada ngale ya kane dak la kamon snyobha. Ngalayo la kabainong. Henry lada amde dala kamon snyobha. Lapen kamti kumju hanga kum kakamram. Teka kabainong jonga kalong tangkane. Bahak ka jingyalap jonga nganla banshu ai ya ka gospel. Klem dadawa yala kahok haka gospel. Wat lang ngalong ubalay lut. Nabaro kibriw. Ngalapen long yalade umraw habaro. Knang bangan dup yok kring bun kat bala. Bat kibatlot ngale kum ubatlot. Knang bat dup yok ya kibatlot. Ngalapen yade yalade nadong syadong bat kibriw baro. Knang ban yok pen im la kumno kato kat nengut naki. Ngale kat kaba ngale naka gospel, naka benta ka gospel, knang bangan yo benta lem haki jingker ku jongka. Kaktin jong utray. Nagas numbers. Raspa kata. Raspa kata. Gospel yang dijai beriu baru.
senran jonga Wanan doring ka bati barabor Adu bawai no ka perte Hallelujah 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 Utrai undon rengkat bat pim Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumu Marcus Ujesu la pau haki kadwing ut ki sinran badula ong haki kilej sha satala ka perte batu yalap ya ka gospel haki jing tau barro jaru banget badu bashapen baptist en sa perlait im Henry yauta ubamget en sa penrem Kini ki dakishin kin yait senran yakitu ki banget haka kerteng jonga kin beno yakiksui kin kren kiktin batimai kin ra yakipsen padada kidi yakabi kanom pensunio yaki kin bu yalakikti haki bapang bat kita kin koit kran Hadin ba utrai Jesu ula ya keren batki lakin diu ya u shabene badula shong ha kamon uble tegi sinrain kila leit bat kila ya lap kerlang saudang kadba utrai pat ula trelang batki badula penskem ya kata ke jingyalap daki kamba kiba bud yaka Ka gospel jong utrai Berjingara yang mego Chris ko himen ko pera bahir hautrai Jesus Christ minda ka sngi ka balang ka reke ya ka sngi buram ika sngi utrai sngi kraw niam jongu Francis Xavier Bakhuid na marbale ulang unong yada jangari India jongi Batkum juru ulang nong yada jongi commission baro satala ka perte But kadbangi reke ya ka sngi buram jongu Francis Xavier Bakhuid kaya ka bangila ban ring jimut nagabinda jongi Padulang ubakendio buram Jesu. Nagabinda ka gospel ula in. Padulalong uba rispa Henry haba kakatino balay kalakata yawu lempa Ignatius Bakhuid na Loyola. Ulas tang ban imtang nagabinda u Jesu. Namar ka jinkirli bar kakatino balay kamindoy ayu ya ubruyu ban yulut ya ka parte nanda sa duno ya ka mensiyam kalakata ya ka jingim. Hadu kata ke por ulang barispa, ulale ke kamperte, Henry kata ke ketin, kala kata ya ke jingim, padula sautu, ude ban penim ya ke mensiam. Omtang ya ke mensiam jengu, Henry ulai im shirhem nagabinda ke mensiam beriu. Nagata kada ukalala missionary, uda kloy ban wan poi shari India, omtang hari India, Henry na ri India, ulaleisha Japan. Badula kwaru pan leisha China and Reshua ba ulaban rung ulayam. Ko himen ko para ngilaban yo ya ga jing shirhem janga jingi du Chris ha ga jingim jungu Francis Xavier Bakhuid. Habangi reke ya ga sngi buram jangi rikuid ngilaban ring jimmod bon ke baro naga benda ga jingim jangi. But omde tang mangi ngi im kum di Kristan and rega jingim Kristan jangi kade balong ka ba seiso. Yaga jinget ka bangila yopidian kade balong seiso kumpangila yusngo naga gospel minta gasngi kumpangi yusngo naga jimpule naga shiti jongo Paulus bakusha Korint kodit yanga ladangam yalap yaga gospel kane ka pelong yau apostol Paulus banyait palad yaga put kasam benra yaga kubar babha haga ju kadur Francis Xavier Bakhuid ulala benra yaga kubar babha Jesu kadba nangdon kata ka jingshir kem jingid ukris ulala ban yalap eki briu bam treben pediang yaw Jesu haka singining ko bad habang ikransha pang u Francis Xavier Bakhuid ngila ban tip ka metiap jongu
kadang sa wat mindaru ha goa but ki briu ki shai late paid ya ka metiap klemput jongu kaneka saki shisha ba hadu katno ule urikuin ule yit ya ka gospel badu ble ula kerku badu la pau da ka dakashin da ka ba pinne ya ka metiap jongu klemput hadu minda hadin ke jingyap jongu kumba sauspa hinripo laisnem namarulayap kat sanspa sanpo ar but nadu kata ka por hadu minda sauspa hinripo laisnem ka metiap jongu kambat put kane kalonga kambala kabangela banyo I nagabinda jongi ki nong India ladangi ong hoit habangi yosngo kum kini ki jingja kirleng ngi ong impat yo I henry nagabinda jongi ngi don galat kalindi ban late paid but ban yang saki hoit kane kalong ka kampala bashisha namar ka metiap jongu kambat put kai kaba ka ketinu blek ka keren hangi lembaga nega jingjia bad kumbang yosngo iya kinong lang kubor kinio jingker ku kerpang kiba im nagabinda ka gospel kinio ka jingha e kerpang bad kane ka penshai yangi bangirung e don kam ban pelut ya ka por ya ka jingim jongi ban kendiu ya jisu ha ka jingim jongi but kala angro shapanga jingim jongu Francis Xavier Bakhuid habang yo I ka dur jongu ngilaban yo iru ya ka donut bashirhem jongu but don bon gi rikuid ha ka history ha ka jingim jongi ha ka balang ki ba don ka donut bashirhem ka yo I ka baklang ding kumga Teresa jonga Avila Teresa Bakhuid jonga Avila ne Augustine Bakhuid ngila banyoy baro ki dur jongi kayede but ka donut ba klangding ba medding kane kalong ka dakashin hadu katno kila shirhem ban rai ka kubor baba hadu katno kila yishirhem ya jisu haga jingem jongi habang istam ban ishirhem ya jisu haga jingem jongi ka bor jisu kan stam ban pau hangi haga jingem ban ngi kalalong shisha ka dur ka dar jongu Jesu kat shabangile but kala ongro shapanga jingim jongu Francis Xavier Bakhuid ba kat ba udang ya sha rinko jonga duria kamda me hagatain goa ushai ra kawe ka beje ba ushai tid ya ka beje kadba ki brio ki yosngo ya ka baje kadba ki kinna ki yosngo ya ka jingtir janga baje kadba ki kon samla ki yosngo ya ka jingtir janga baje ki stang ban maresh awu Francis Xavier Bakhuid but kadba ki yalum lang saudong jongu ushait yalap ya ka kubar baba ka jingtir baje ka jing sawa janga sur jongo bale ha ki tain bam tre ban pedang ningkong henry ki brio kila ai ti method mensium nagavinda ka gospel lemba u Francis Xavier Bakhuid kane kalongru ka dakashin jonga jingid uble katcha bangile ngide balong ki batit baje omde da ka baje ka bangira henry ka jingim jongi kade balong ka jingtit baje haba pigi longomi longopa haba pigi kon samla haba kinna barit baro haba pia sharum shaneng pide balong ki batit ya ka baje tid baje jonga gospel ka jing sawa jonga gospel kadeban pau lemba ka tin ka ba pikren kan lemba ka jinglong jambi haba piade bat ki parakina haba piade bat ki para longkobi haba piade bat ki para longkopa haba piade bat ki para samla pide ban long ki batit baje kat ba ki bru ki yo iapi kideban wan tur shapi namar kamina pi yaka jing sawa jonga gospel jing sawa jonga jingidu Chris bad kata kalonga dakashin jonga jingchap but kunjurang yosngo shapang u Francis Xavier Bakhuid ulalaban pin baptist bun gibru kashaba ula late ki brio kila turshabu but ula yalap ya ka gospel but ki koloi ban pediang ya ka baptisma but kila kerla longi nombudu Chris naga takadaw ha katain gowa baron gidon bun ki kristan bad namarba de lempa ka jingelap jongu ka kristan ki number jongi kristan kila roy na ki ka banning kong kim de kristan henry
ka jingidu Chris kala pen klang ding ya ka donu jengki barok dei na kata ka daw na ka ketika mon jengu u Francis Xavier Bakhuid kala ra sya ka Vatican kila bu sya Vatican kum ka relik ya ka ketika mon bamput jengu ka peni syai ka dar bad lemba jengu bun ki briu kila yo baptisma lese ngingim laban ay baptisma ki briu Henry ngilaban pin baptis ki briu daka baptisma jong ka jingid habangi kran kana sya pangu Jesu ki briu ki deben roi stet daga taka jingid ngilaban pin priang ya ka jingidu Chris sya ki himen ki para sya ki inga sem jongi sya ki para kinna sya ki para longkami sya ki para longgupa don bon ki briu kila terkong jingid sya kita ki donur ngideben rum kum ka dakashin jong ka jingid ban pen khalaya ki ban pen dimaya ki ban nila ban longo rui ka dakashin jong ka jinga ya ki wai ko himmen ko para ka ktino balai ba ka jingim jongu Francis Xavier Bakhuid ka khot ka veringi iwe pa iwe banlong ka beje ka basawa ha ka jingim jong ki brio banlong ka beje ka ba yarap ye ki we banlong ka beje ka ba kring ye ki we banlong ka donut ba klang ding banlong ka med bamputshu lezi bun sin ngi sautu ya ki kam ka bangile kalungi kam ba pod ya ki ketin ka bangi kren kalang ka ketin ka ba pinjot ye ki we ki kam ka bangile bun sin ka ai nuksa ba sunyu ye ki we ki bun ki kam kilungi kam ba jot Henry na kata ka jinglong ba pinjot yangi ba ye ki we ngi haban stang ban ya ka jingim bamputshu kane kalong ka jingim bamjukut kaneka dakashin jong ki met bamput jongu Francis Xavier Bakhuid ka hikai yangi haduk ka no uble udon ka jingid ki buryu bakloy ban ra ya ka kubor baba bad news nurin aka gospel lada ngi kren bad ngi yalap ha ka kertengo trai ka dakashin kan pau ha ka jingim jongi buryu ngide ban kindiu burom ya Jesu ngide ban kindiu burom ya Jesu ngidon bun kilan kalindi banyalap om de na marbangi longi jilla jungi kristan henry hapadengi kristan don bun gi banget ki bala do jinget don bun gi banget bamju ya ga jinget hadin bakila pidiang ya ka baptisma don bun gi kon samla kila jalindi don bun gi longupa ki bala do jinget wat lada ki kot ya lade ki long kristan kimju ya ka jingid bashir hem ukris gidon bun gi kamban pendep shua banginia kat bangidang lingkot ka jingim jongi ngide bandon ka jingi shirhem ya Jesu ngide bandon ka jingtrang hapo jongi kamda me ki kinna kumno pilaban pinbriang ya ka kubor babaw Jesu kumo Francis Xavier Bakhuid ai ba kanega sngi kat bangi reke ya ka sngi brom jongu kanega jimpo son shapanga jinglong jongu hakaba yo jingshai na ka gospel ngiru nginang yo mensiem banstang itemai ya ka jingim badu Chris bangiru ngindu laban bu badreke ya ka met bamput jongi lada ublay umon henry ngidon kam ya ka jinget ngide bandon ka jinget kumu Paulus Bakhuid kordit ya nga ladangam yalap ya ka gospel kordit ya nga ladangam ya ka jingim badu Chris kordit ya nga ladangam laban kring ya kiwe da ka jingidu Chris kane ka kendin kadeben pen kendit yangi bad kan perlong yangiru balong ki bacanai bashirhem ha ka jingid ngiduai na ka binta ka ne ka jingai ha ka ne ka Eucharist Bakhuid bangiru ngin kelong ki baje ka basawa saudang jongi katsha bangilate ngideben pensawa ya ka gospel jongu Chris pakibrukin pet yangi lembaga jinglong jongi lembaga jingi shirhem jongi ya Jesu bayit karko kardo yangi pensle yangi pamangirung in yo men siyam ben ya ka jingim ka Bakhuid kumu Francis Xavier Bakhuid ngirung in yo ya ka jinglong ban yalap ya ka gospel balong ki batrang ya Jesu ban ngilong ki ba mare ban yalap ya ka kubar ba keleng yarap yangi pensle yangi da ka jingir spoon jame
Enyaro ya utrai Jesu Christ. Shalom la shalom. Amen. Có hình mình có paratongin. Plai cái jinget cái jing. Nganget. Our day, wow, and born, long time, But how Jesus Christ pun pamarvechung. Utrai jungi. Yau bala pun naman sim Bakhuid. Yau bala kana kamaria teisati. Yau bala shalabin kapopon Dios Pilatus. La sanar pna yahu. La yap la tep yahu. La kiasha kibayap. Hagasni kabalai la mipat ki bayap. La kiusha bening kushaksha kamono play pabden borbaro. Nang tawin wan patem shari ki bayim ba ki bayap. Nang eid homen sim Bakhuid. Haga Balang Catholic Bakhuid. Haga jingasala ki rikoid. Haga jimmar ki pop. Haga jimmi pat ka dog. Haga jingim bam chikut. Amen. Lai spa and Rukudri. Toya duai ko kemen ko para baga jinkinia janga bar jampi kallang ko priang kun hau blai upa badan bor barro To try piling pinya ni kisumpi nanta chiro ro peteng juku asim dai ni berkalang ko juku barok to priang ko trai ya kini ki jing terwa ki bangi wanra hame hagasni buram jongo Francis Bakhuid but to ai ba kumba ulalate shagari ki bajingai namar ka jingang nut nagabinda ka jim penim ya ke mensiam kumda mangiru da ka ba ai ka saki badan bor ya ka gospel ngin pen kloi ban wan shame rengkat bat ki himmen ki para jongi dau Chris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim to kintiu yala ki donut Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Dashisha kalong ka ba siyang hok bat ka bade. Kadeti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka ba na ingu yame. Kokin ran ko pa Bakhuid. Ko blay badan por bat bam chikut. Lemba utrai jangi u Jesu Christ. Namarba mela penrem. Haga donud u mensiam Savior u Francis Savior Bakhuid. Ya ka ding jongomen siam jame bad mela pa ya u banyalap shakiri mingi da ka jing slur jongi apostol beninkong kumda ban pli ya ka juk batimai nagabinda ka balang hagari jongi da ka bawanra hangi ya ka perem batimai jonga jingim blay bad medang ya bateng ban persat men siam hangi minda da ka nuksa jonga jingim bala IT jongu bad kumda Kotrai rengkat bat ki angel bat ki rikoid ngiru ngi aingu yame kadba daga jingkamen ngi penbenam. Hosanna, you blessed.
ko para haga jingri bleng ituai banginang yo ka ju ka mensiam kumu Francis Xavier Bakhuid banyalap ya ka gospel nginang duai nginang trang bau mensiam Bakhuid man kiar halu jungi kam da me haga ne ka ayam adwen haga bangi pen kre naga binda ka Christmas ai ba ka jingka jungu Jisu kanang sutir ha po jungi ya ka daga jingkwa ban yalap ya ka gospel ban longi saki ban longa sur basawa keleng naga binda ka jingi du Christ Dashisha melong ubakui kotrai katamei jong ka jingkui barro namar katangi karpadiame to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jong utrai jangi u Jesus Christ Hagapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halage sindran u om tu shim batu bam na kane pi barra namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpim Hagaju kerukam endala la yabam ulashimya ka kuri padak baingu biang yame ulaya ka halake sendran u ong tushim batu dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga juttam batte mai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma yaki pop tole ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen kuid yangi pen kuid yaki men siam hadim pen kuid pen kia yaki bapang giba shitam bara yada yangi nau bamen Kajimaya jongka jinget Katasin bangi bang Namar kata ngi ke bapen menda ye ke jingia bad ke jimmi pa jangu nge tarwa hame ko traye upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim nge dai nguaidem namar mela new yangi ki babit benya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge varid nge karpadia me bangi ki beyo binda hakamet bagas nam ukris nginlong ki bela penyat likawe da umen siem Bakhuid Token mau ko traya ka Balang jame kabala priyang hasatala ka parte bato penjana yaka ha ka jingi renkat badu liya uppa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium Token mau lemro yaki himen ki para shinrang bat kinde kibela yutia da ka bakarmani aga jimmi pat badia baru ki bala kalat na ha ka jingi sune jame top diang yaki shaga jing shai ka kama jame To isne yangi barangi karpadyame barenka bat kamaria ti soti Bakhuid ka kami jango ble u jaso Bakhuid kurim janga u Francis Xavier Bakhuid u Francis Disease Bakhuid ki apostol Bakhuid baro ki rikuid ki bela pensu abaya me pateng la pateng ngilong ki babit bin yo bin dalem haga jingim bam chekut par bangini ra bat pendan borame me da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu Kanlong hame uble uppa badun bo
Haka jingalang kawe jangamen sim bakhuid. Baroka burambat ka jingyaro. Junom la junom. Tongin tuwai kumbau Jisu lagi kaya ngi ben tuwai. Babaro manging inang iyo ke jingidia ka gospel, jingidia u Chris. Bangin long shisha, ki kun ki bara, iya ka kubor baba. Papin kuit bat pen koit ya ki himen ki para. Lempa ka kubor jang ka gospel man kasngi. Kopa jangim, baha bening kalong ka bakhuid ka teng jame. Kanwan ka hima jame, kalong ka morn jame, ha kinda kumbaha bening. Toy yang iminda ka jimbam jangi ka bahala gasngi. Bata map yangi kringkang jangi. Kumbang irung imap ya ka belesniu yangi. Pada watelam yangi siya ka jimban shoy. And rate of light yangi na ka basiniu. Top light yangi ngi karpart ko try na ki jing siniu baro. Ha ka jing spoon jame. Toy jing suk jing sign ha gisngi jangi. Knamba da ka jingarap ka jingis ne jame. Ngi light baro bo na ka pop. But in your jingada na jing jin jar barro. Kat bang idang up kemelen di aga jingermen Bakhuid. But ka jingwan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ. Namar ka jume ka lang ka ima, ka jume ka buar ka buram, juta bajinam majinam. Kotrai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jame. Ka jingsuk ngay happy. Ka jingsuk janga nga ay happy. What pay di ki pop jangi. Henry yaga jingay janga balang jame. Bad haga jings born jame. Tai haka yaga jingsuk. Bad ka jingat le kawe kat kum gamon jame. Mame uba im bad uba sensha. Genom la genom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon. Bara bor rengka bat pim. Rengka bapki. Dap daga jingido Kristo ngin yaing Marcelian. Hakami ukun lambro jango bale. Hakami ubakit naga pop jango parte. Sukito ki bala kasha ka ching kawai jango ukun lambro. Kedra lang pasang ka pemban rong ko yeng tengah. Reso kan kerti kemsi tengah kesekiaki.
Try Jesus. Yes, no go yame. Hakenega kerlipma. Namarba mela wan kapoka donut kamen siem jangi. Kumba mela persad men siem yawo Francis Xavier Bakhuid. Persad yangi. Pen Sherhem yangi. Bagi long shisha ki kun ki baraya ka kubar babhajame. Dakaba pediang yame hakam donut. Hakamen siem hakane communion Bakhuid but men communion men siem. Yarab yangi ko Jesus. Balongin ang lang kubo jame. Manginang pende maya ki inga sem jangi. Pende maya ki bayi batoin jangi baro. Kam dame ki bala pijamin siyam. Ki bala jingay no nami. Kum juria ki bampat ito yame. Ko jisu bayi. Palong yangi ki gospel bati mai. Bagat sur jamekan sawa hapo jangi bayi bayi bayi. Karko yangi. Kindi buram yangi. Ay boringi ko jisu. Yalam lindi yangi ko jisu. Pen goy pen kaya ki bapangi bashitam baro. Ki bashimanda hakane ka mas Bakhuid. Jisu tayo ki batyapang haki hospital haki ing jangi karku kardo ka Jisu ya ki ba ya ki me idi pait ki bamla ban yang ban yai don bon ki himmen ki para don bon ki mi ki pa jangi ki bashimmen da hagane ka mas Bakhuid don bon ki kinna ki bapang ki bashitam don ki samla ki bapang ki shitam don ki langupa bapang shitam Jisu ai bori ki bara minda hagane ka por ai bor Jisu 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 hallelujah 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 Jesus, Jesus, lembaga jingi sai lam jongo Francis Xavier Bakhuid. Tapin koi dia bar ke ne ke men ke para ha ke ne ke kerlip ma. Ai ba ka bor jo men am pau ha ka met ka par jangi. Abar ke jinga dha bar ke kiniang ha bar ke jing dona ha ka met ka par. Abar ke jimpang ha ka snam ha ka shing ha ka kamat ha ke skor ba ro ka we. Ai ba ki ab shiliang ke nang yang men yad ha ka karteng jo me Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, I bore, minta. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ngituway kaching tuway, Jubilee, inang IT, yagaching ang nur jangi baro, manginang light luit na barga jimpen shitam shipon. Koppa uba happening, to ay bagaching eight bamela ay hangi, haukun jame Jesus Christ, kan din jami,
jangit kalang ka kadonu jangi kamen siem Bakhuid kan kasir biang hangi ya ka jing kamen balakarku naga benda ka jingwan janga hima jame ai ba ka jinga e jame kan ben kala duringi shagi nang nur lingka bam ju shong tai ban bet ige sambai janga gospel tai ba ki toge sambai kan ben kala dur na shapo ya ka jait ben riu bari ka prte mariang baro kawe ha ka jing kumil indi batikana ya ka bening batimai pat ka prte batimai habayenda ya ki bo janga bammen labingno kaburom jame kan ting shine jino to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ka jinga nud ya ki tia jingkan show habani ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pin sapriang ya ka jing kamen ba jing suk janga nang sius pa jangi setelah ka perte chame ko ble jangi bala kerku junam kan long kaburom ba ka jinga ro junam amen Kopa jungim ubaha bening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kan wain ka hima jame kalong ka mon jame ha kindaw kumbaha bening to ay yang iminda ka jimbam jungi ka bahala kasi batamap yangi kerengkang jungi kumbangi rungi map ya ka beles new yangi padwa dilam yangi siya ka jimpen shoy rei tapalait yangi na ka bas new kublay ko Maria kabadap ta ka jingaye utray dan bat pa lakar kuya pa napne kinde Wala kerkuya usop po jong pao Jisu. Ko Maria Bakhuid ko mi jong play. Ko wai na kabinda jong ikinompo. Binda bla ka por ka jingiap jangi amen. Kaburam. Kun baraman sim Bakhuid. Kumpa kalalang ka pamiling kong kum juminda bla barabo junom la junom amen. To nginia tuwai. To ai bagi jimaya jame ko blekin penrem hangi yagata ka ding janga jingit da ka ba u Francis Bakhuid ularem naga bin da ka jimpenim ya ke men siem knamba da ka bangi ya kam hok yala hala ka jingkot nginla ban yor rengkat badu yagata ka bainong ka ba me kular hakito ki batre ba dau Chris utrai jangim utrai undon rengkat bat pim nguya ka klejom be karpadi ka jingarku karpang lempa ka jinga silem jungo Francis Xavier Bakhuid to ublay ubala khat yekin long shuwa jangi shaga jingshai ka gospel da ka jingalap u Francis Xavier Bakhuid unri api ki baklain ha ka jingate ki baskem ha jingkarmen bat ki balarkam ha ka jingate amen to Jesus Christ ukon prangsngi jongopa ubala ai binda ya ka jinglong kun jongu badngi un penroy yapi shaka jing janai jangu ki bakomen ha ka jing shakri yahu bad ki bayaine hadu ba undawan amen to umen siem Bakhuid ya ubala ai nagabinda ka jingim batimai hau Chris lemba ka kam apostol jung Francis Xavier Bakhuid kanai happy ka jingim batimai ka bor batimai bad ka jingrem ka bakalam tai amen bad ka jingkurku jung ublay badon bor baro uppa baru khon baru mainstream Bakhuid kan hiar happy bad kan sa bad pi junom amen ya lesuk ban bana ka kubar babha jung utrai da ka jingim ka jumpi Isamu yaule. Bar saus pa lai kusang. Lam lam jing shai utrai. Lam valenti bun jing lengo. Kum risho digentai. Lam lam lenti men sim jongan. Shaung poliu jing Batui nakru ding pran Kan pajing imensim Ngan lai nagakuna Kaburam haupa berukun mensim Bakhuid Enyeroy trai Jesus Christ
nadu lasai online mas ngin sapelong hakapor ndriu sapusan men step. Kapor online mas nadu lasai kesingin salong ndriu sapusan men step.